Sachisen ngapeng sopai pi perlok baju snopnat ban page ya kene ke YouTube channel ke jonga ka bakerteng ken jingstan menta kasni wanra epi ya ka jing thu khana halor ka jing im ba phimdon ka jing au ble awei na ka jing kai ba bhatam ha ka jing im kalong banang banya sha bat ban schem ka jing don gi benta ka jing im ba ki ki ba bha simpor ban wan kidanot kin kala kisni kin kelaro kawe ke sinong rit don unong rep uba kerteng uman bha ulong ubri ubatre shutom andre ulong uba kerke hakano kono ka kam ba utre kawe ke sngi lalet ja kawe ke jaka alendet sinong ban yakando ya ustad ubala rimba da ula poi haying jongstan riublei ula kerpan yarap yanga akwa banyo i yau blei mubha pen i yanga lenti bat manyo kendo mardor yau umuman bha da kajing anot ka bakrao start da kajing pho samrkhi ulakren manyo i yau blei ban kam ban bot ya kawe ka kendon kajing bat kajing re shutom man bha uperkhat bat ula jubam riu blei klem don por ban bot ya ki kendon ki bakham perking amar ngadon ka jakarep bat ngahap sumar ya karep karyang amla mo bandon dakalenti kabasuk ustad uperkhat sipor baduang man kasni letang chisen cha tempel asnong badem hakamat ublei ata kalabiang riublei onguman pha kata ro ngamla ngadap dagi kam man kasni amla let cha tempel man kasni ustad ula kendit ya kajingum kwa kajong labiang man kasni yait na khamat ka tempel bu kakti jongphi a kajing duai na jingai ro kalalong yublei ulaong ama ka tempel ka don hakawe ka benta ba karep jonga don hakawe pat ta kajing yait lenti ka jingai palat pensep ya kapor ka jonga ustad ulas ngeul ngo ulaong tuong mapi hila banle ayu man bha ujubam ngadon uparlok uba kerteng ulur syai barep hajan jonga majuyo i u man kasngi shwa ban bam jasngi ala ban sim ga kendon man kasngi shwa ban bam pe ya ulur syai ustad upho samrkhi bha gata bot ya kane kendon da ka jingkut jingmut bat ka jing snobha wan uman bha ulas ngeul ngo umno kata ka kendon kala ban penjan yanga bat ublei ustad uong bat bot shwa angne pinsas ngotho uman bhaw la bot ya ka kendon man kasngi shwa ban bam hakper pe ya ulor syai daga jing snobha umsyam la yathu ya kane jing persang yanu yanuro bat yala ka tengaro akawe kano pasngi andre ka ka bapla ka jia man bha usyong ban bam andre uklem yo i ya ulor syai uklem bam kli na kiwe kinong rep uwe na ki ong lalet syawa ban kharmau man bha la thangan palat snus la sha shu andre umkwa ban pungkheng ya ka kendon man bha klem da berkhat arsen da ka jingpang do nut ula mere mar syawa anda ula poi ule i ya ulor syai uba kharmau da ka jingkemen andre ulur syai ulalap kaplarit kabadap daki pisak sir akendeu ulur syai ulah kemen andre usap tengro ngan om yathu yanu tatip kiwei ban talang angkata uman bha ulah poi ong lur syai ai shane shadin lur syai uong uyo i yanga unyo i yaki pisak sir ro ta unsaya thu lut syabaro Andrei uman bha ukren daga jingkemen alayo i yapi ta kalong ka jingdon kam enta la ban bam bat ulalik no ulur syai usepteng da uyathu ngandu no ya baro kumta obe mar ya uman bha paduong kuparlok nginle no kumni sim siteng jong kini ki pisa yapi ba phimdei ban yathu uman bha daga jingkendit
bat ka kendon ka ba ubot da ka jing tha jong stan lem da khmi lenti ai da ka jing siu kliang inrei ka ne kalawan ra ya ka jing itho ka ba khrau ha ka jing im ka jong u ulalai phai shau stan bat uya tho lut yublei abot tang ka we ka kendon inrei ka jing im jonga kala stang kala jin lada ngala shisha ban bot ya ki hukum jong blei amla su ban mudur ka ka banja yanga nadu kata kasngiu man bha bar lur shai dak lalong nong sharai blei pat ki briu ki bangi shisha pat da ka bor jong ka jingi su ka ne ka jingi tho khana ya ka jingi kai ka basuk inrei ka bakrau pat jinglong renti lani disiplin kalong ka ba kongsan ka jing im jing sha bat ka jing tre sutom kino kirinsan wat kibarit ro ila banwanra ka jing job jing sup bat ka jing kerkhu jing bat ka jing isne bashisha de kilenti sha ka jing job disiplin bat ka consistency agir kom im ila banwanra ya ka jing job ki bakrau penkela ya ka jing im jongi umuman bha tang da kadak kabarit kalawanra ya ka jing kerkhu ka bakrau tongin long ki baranti ha ka jing im bot ya ki rukom im babha da ka jinge bat ngila bansaki ya ka kam bapla om da ka basu mudur ni da kalenti balangkot indrei bawan leng ba ka jinge sha bat ka jing minot da bisngu tenat ya kane ka jing tho khana ka jonga mu bha subscribe like pat share shakiwei pat blei shibon